Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello bro, ki baju kersan bhai ya ki video ki jongana ke por. Te mata perlok nga syongkai hang ne klau. Nga wan don kam sene klau te ngayo i. Ya ka message hakaba way ubreu. Ula berngem penyap yang hapu Facebook. Hakaba ula ong lada me kwa penyap syu ong bej namar ka HNLC ka don ya ki kuli sau po nyo teliki gon. Ula berngem penyap yang kumta. Nrei ngasu ong bej. Kan mau wat jumlin ban berngem penyap kulmar ya no. Namar yo pingat yalade bat ya ki bahaying basem jengpi. Kan mau yo kajing yap kertok kala syapi bat syaki bahaying basem jengpi. Bale lada medai sisa utau kun senrang jong ka kemi jome. Balai mem mi syakmat mem wan habasit habasai. Balai mesu berngem hari-hari. Lada medai udkhot jong ka seng ayu ayuru wadumlen ban berngem kulmar. Namar lada jaba mangangayap me haban sim me kajingkit kli. Lem kumta ki bahaying basem jonga. Ki henmen ki para jonga jame kin namap kin kthong be jame hadu ba kin dayo lada kimyo yameru ya ki bahaying basem jongme ki bait bathon jonga ki bahaying basem jonga kin namap kin khrwit be kin kthong be ja ki bahaying basem jongme haba medon ya ki bahaying basem da perkhadha wadu berngem penyap kulmar ki breu. Lara midai usang ayu yuru kan mau wadu melin ban berngem penyap wadu sokhan bamidon ya kita ki kuli ya kita ki gon omde tang mame ba don ya ki kuli ya ki gon kan mau bha wadu khenpo iki we wadu sokhan tang bamidon kita ki kuli kita ki gon manga ngam shifting ngangit bet ki utrai no bunong thau udai ublei unong ada jonga udai ublei unong ri no sumar jonga kumba Moses uyalam ya ki kun Israel udon rengkat bad Moses kumta ublei undon lem terkat ubat nga kata ka jingkermen ka jonga kumba Moses udon lem terkat bad David ublei undon lem terkat ubat nga kene ka jingkermen ka jonga compare lada medon kita ki kuli kita ki suloi. Nrei manga nganam shifting. Janga lakhak nang banyap. Wadu berngem kulmar. Wadu berngem kulmar kane kadeka kerwok kepesa junga. Lada medang melin biang. Ngahabya cakaan. Bat hakata kapur men sawai. Kane kadeka kerwok kepesa junga. Nganomap ngan ya cakaan bat lada me temu ban penyap yang mangaru ngadon kita kitir yale nganam shifting omde tamame badon kita kitir yale omde tamame badan kita ki gon kita ki kuli wajumlen lada medang i ciki bahaying basam jongme da perkhat bha waju melin ban berngem kulmari kiwe yo ba ka jingyap ka kertok kelayame bat ki bahaying basem jome namar lada mangangayap ki bahaying basem ki men ki para jonga ki no map yame bat ki bahaying basem jome kin kthong be lada kimyo yameru kin khrwit kin penyap ki bahaying basem jome ka keput namar ka keput kumbame keput anga ki bahaying basem jongaru kin keput yame bate ki bahaying basem jongme lada ja bame nyomben me thombor yaki bahaying basem jonga kan mau yame bat ya ki
bahaying bahasem jomeru ngan map ngan keput bet ngan ketong bet ka keput nomor ka keput kumbau blay udon lem terkat bat u David kumta udon lem terkat bat nga ngajat bet hagadin sya yakin nongsun lada ki wan ban penyap kumta ngimdai ban aili nakalian ka jungangan kerwit bet kane ka kerwo ka pasya ka junga lada medei utau dukhot jong ka seng HNLC wat jule rudum sebha wan habashit habashai lada me wan ban penyap yang aru wan habashit habashai wat berngem hari-hari lada memdei udkhot jong ka HNLC ndrei misu penmi daka keteng jong ka seng HNLC kan mau mameru mendon hakajing mah ngatrai ka HNLC ru kanam aili yame pame penmi ka keteng jong ka HNLC ndrei me berngem breu kumne memdon baying basamli me berngem breu kumne me berngem penyap yanga nakalian ka jonga ngamting janga lak hak nanga perthei banyap ndrei ngan yaj bet hakajing sya imat kane ka jing berngem yanga kadei banga penmi khubor banga criticize hakini ki singi baladep halor ka jing berngem jong ka seng HNLC yaki dong elam jong kau VPP nakalian ka jonga ngahaban penpau bet namar omdai tang manga ba penrem halor ka jing berngem jong ka HNLC yaki dong elam jong kau VPP ndrei bunba kipat ba ki penrem yaka jing berngem jong ka HNLC yaki dong elam jong kau VPP kumta da perkhat ba haba phi berngem yano eno yo ka kerto kelas salade bat yaki bahaying basem jome da perkhat bunsin waju berngem penyap kulmare kiwei namar kamlong ka basuk yame ba mensu berngem hot yame kalong ka basuk henrei ka abjing mapat yame bata ki bahaying basem jome nakalian ka jonga ngano map Ladamit pen ibor sya kumtang mangaru ngadon kilat kelinti omdai tamame badon kita kitiar kita ki gon kita ki kuli nrei mangaru nganom long batli ngadon kitiar le waju khenkai manga nganomap ladame dei sya uta khun sinrang jonga kemi jume mi syakmat mung mi sakmat habashit habashai lada me wan ban penyap yang ngaru penyap habashit habashai wad berngam hari-hari namar manga nganamap ngan kerwit bet lada jai ya ki bahaying basam jonga bat lada jai yang ngaru ki bahaying basam jonga kinamap ki men ki para jonga kin kerwit bet kumjuru bar ki nongbut jonga kin kerwit bet nakalian ka jonga ngadon ringkat berki pajba ki babun balang haba ki pajba kim setenat ya ka jing berngem ya ka jing penting jong kini ki seng kai klau kumta mangaru ngahaban criticize ngahaban ter ngahaban kentho ya ka jing le bomdai te nganom aili manga namar ngayang bet haga jing sya kumta waju penting ka yanga namar ngamdai utau senrang po ngamdai uta senrang rukai waju penting kai me penting yang hak Facebook haki social media nrei mem nut ban mi sakmat kumta kane kalong ka jingjak burom ya me unong penting medei urukai me su penting kai kane kare ka kerwo ka pasya jonga sabha wat nom berngam kulmarenga yo kajingyap kangat kelas me te perlok tangkat ne kajing jubab kajunga halor kajing berngam jung uni bro yang Facebook te nakalen kajunga watla yang alak hak nang banyap rei nakamta kajing imla deng haban yada ngahaban yada namar
yang alakha nakamta ka jingale bat ngan khrwit bet ya kino kibreu kiba thmu ban thomboranga kiba thmu ban penyapanga kana maili lada ngamyo yauta uba mud ban penyapru ngan khrwit yaki bahaying basem jungu ngalade bu record manga ngalade bu record halor ka jingbar ngam ne bureu kumta sudah perkhat bha wat jumelin ban berngam kulma laraja ba yap uno udkhot jong ka jaj benru jungi ngan khrwit kum ka Israel yaki Hamas ngan khrwit bet ngan penduk jaj ndon ya kano ka seng pentrim ka ba berngam bat ka ba penyap yu pardok persnam jungi wat jumelin ban penyap yu pardok persnam jungi wat jumelin ban penting yu pardok persnam jungi yo ngi khrwit sisa kum ka Israel yaki Hamas yo penduk jaj ndon te parlo khublai sibun khublai sajarngu ngin sai siam biang haki bai patki video